Share jarngo ya phi iwe bepet yang ini ke video jungi sai sien ti ngayeng hang ni bat ngakwa ban penan kam ya kani ka YouTube jonga habaya day bat kani ka kam ka bang akwa ban karmenta khanang ba barok hoj hang ni hapo meghalaya bat barok hoj agani ka ri khasi jungi bakin ya tiplut ya ka e ka jingja ka bajam tasi kalong ka e ka basusi ba ka ba mangaru kai kalong ka basusi ba ka ba mangaru ngamla ra ban digest kan tipia tip hi ba ngade uwei na kiwei ba nga eat ba ki klung nga stunat benela kai klung nga stunat ben kemeni klung bat lani kin dadan ka lani ki dadan ka jing dan kam jing rap nangaru tengah kloy ban a jing rap iki hakalan ka kot kasla ka juti ka ai bro khat ka plakot school na ka ai kan tengah kloy ba ti mentasi ngai i ya kani ka news ka ba kham par yang kriat yang an marba ngamla bangan set kut haladi takadang ong ngahap play ke YouTube la dia bangan pensat prang ya kani ka news kan tengah squad petip ipi ba ini iha berit iba kerteng i insa pira lingdo maunai ibadina po nongra ti ilaja no men step hakapor prabaje te pilap i kitu kidur jung i kan gitu inga squad kerpat na kaliang jongaru ba lada pia don sabar mentane pia don hayeng ne pia don chanoru basngubha bapenya pensapriang ya kani ka news kan ya kani ka kubor te katukadur te screenshot te mangi khamtam mangi kisamla bar hoj ngidei ban ya post ya kani ka kadurjung i hapo WhatsApp lani hapo Instagram tidak kaba pi post kata ka Instagram jung pi lani ka po WhatsApp jung pi kalong ba ai aware lang i bar hoj ki ban tip lang i bar hoj ki ba ini ha barit ilaja te idang dairu tang saus nam kan te lingo ba inja na yeng e sendet gumta te takadaw kani kalong ka jing sneng lang ya baro hot ki mi pa bat ya baro hot ki badang dang ki khulung hayeng hasam kan bas ngo ba pam dei ba penya ai lat ya ki heb barit bakin mi jasurang kin ya let che lani ban pha thiet jing thiet ki hakapor khamtam hakapor damiet henry ini heb barit menta dang step prangai iladash ija na yeng hasem ngimtep ija kamno longgumno ija se ilet se ngimtep le si yo dei da kawai ka kamru ngimla man tep ngimla shu un ta ban ong ka ka bajai ni khulung kan ti nga skwa ban ajingut ipi lada pilap ini khulung shanoru te lada fimnut ban pin kren lani pi i bagi don bagi briru ngan shu ajingut ipi shu khot da kertangi ino khot kertangi i insa des khot no insa pira na kumta lada iti lada i respon yang kata jing khot jung pi te pila ban ring video lani pila ban de pi obat hi i bah ka ba pi lam sport police station kalong ka ka ba ka jing kerku na manta ka yeng ka sem jong i insa te hoot khamtam ki ba yeng ba sem i mei pa jung i insa te pen yaldi bo ka jing roi ka bas kem te mangi bar hot ki pat ba bro hadu subhangi ne bo ka jing doi khamtam namanta jung ni ka yeng ka jongki ka ba ini i have barit ija te nginya bo be ka jing doi nginget scam ba tangkat no ngin lap no nginya lap kloi no wood ini insa bat kom juru kani ka long ka warning namanta bar hot bas ngoba lada pidon i have barit hayeng sam khamtam ya pet ba ya take care ba ki nai pha thani ki surok ban pha thi jing thiet ban le ki ru kumtama te tangkat ni hi subha ba pinya po sapo ka Instagram jung pi lan ni hapo ka WhatsApp jung pi sepang ga jingja jung ini i habarit ibide nang thina po nongra idang saus nem te ngam sula digest rengan ongkum no kan te dan bok ba in lap no te ba plima ani idang saus nem te ngam tip shu ka i ka banjai i menta te dan bok to blei hi tip te saya bo ka jing roi te tangkat tahi kubli ajar ngo bok bi inside lam no kloi ma kubli ajar ngo nginya bu lang ka jingwai na mata ka yeng ka sam jungki te sai sien kan peni me ka dur jing insa te so bahama yarap lang ki barokhat ma ta